Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng New Trap Youth Council West Castles District, hapo ka jelam jong President usamla lumlang khars imle, bat u General Secretary usamla wante bok lingdo, hakashiterek mutabna jilio arajar arpo. Kilalat bani kendo ya u Deputy Commissioner jong ka West Castles District u bakti lingwa nagabenta ban persngawi ki babon ki jing balai kendo de ki beriau ki basa haki quarantine center bala penbait de ki Bosnshar jong ka district. Habai keren bat kinong pathai kubor hadin gani gaji kendo ya u Deputy Commissioner nagalyang jong samla wantai bok lingdo uloang bakaseng kalai keren bat udisi ba on penbait no ya ker kompensa iki beriau ki bawan nabar ka jela namar kumba kalong menta la syupensa khle lang ya ki bawan na ki jela ki baha ba ka red zone bat ka green zone. Ini ki basa hang ni po quarantines ki jupenan kam ya ka pankhana ya ka wei ka pankhana kumba sangot rengot. Tikani ki jing penan kam ya ki dia ya ka pankhana tanggawi ka pankhana kumba rengot sangot ka warai ki jing ma ta ka ka ba ni kumba seng ti ngiwan bu ya ki jing tho ka ka por ban ni dawa ba yu disi ba un pek ha ka bidi ba kali ka manta ta ka ka pon kong ka ba arpat na kaliang jungi ka seng ngi dawa yu Deputy Commissioner jong West Castles District ba ha ka bidi ba kini ki basa quarantines ngiyo i ba kini ki basa quarantines ki hapo jong ka than ke jongi kia saklang ki bawan na po red zone bat green zone tikini ki samla ki bawan na po green zone ki ut hangi kum gaseng namar ba baki don ke jingma namar ba kini ki bawan red zone kalaban kata ya ki tikini ki jingya pen saklang ya ki bawan na po green zone bat red zone kadon ke jingma ya ki di basa jongi kum gaseng HWC West Castles ni doa UDC ba hakabedi bat berkitu ki quarantines kidon katu kat ni ki jaka ki basa quarantines su ai nuk samenta kini ki bawan na green zone lani kini ki bawan red zone kila jandep ya ka por ban le quarantines khat sausngi kumbalabu ada ka sarkar henrei kensan ha kitu ki por sakum ba arsngi leski ba ki sami no nangte lawan bu biang ya ki kena ki bawan na sabar dikani ka jengwan bu biang kitu ki kena ke bawan na sabar kemut ka wara e ki jike ha ka tu ke jaka ti ka penia khlek lang kemut ba ha ka jaka ngimtip ka e ka banjia ye ki dik ye ki dik bel ajan dep dikani ke jengwan jo ki banabar banwan wan pensyong hang ni ha jaka sa bobu da ke district ka don ke jingma tingi ke pat yu disi ba un simkha ha ka bidei ba ka benta tikane anak kaliang jong disi ula kulari ni kum gaseng ba ha ka bidei ban menta unang ula ong ngi ba unang pendiang sisu lani wat biang ki jaka ban bu quarantine tang ba ka bensuk ban penia klat no e ki jaka ki ba wan na ka red zone ba na green zone.